Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Hadian baka World Mission, kala pendap banlik ai Ïarap, syaki babuan ki Longïing hakini kisngi baladem. Haka arp kandai tere uyayong arjar arpau, kala Ïarap banlik ai Ïarap, sa syaki lai paut li Longïing ki badan hak Shnong Lempluh. Hakini kisngi lai don lang kiri orang ba bakentup yu teman basan RF Lingkoi, ubala penya ya kajingelang balingkot, bat ayo jingkeran ru nau ba perkhat soklet, ubalong dukhot jaka World Mission, usoda Shnong uba ar karnayor, bat nau teman basan S basan, bat kajing duaipan nau Reverend DLCM le, ubalong General Secretary jangka World Mission. Haduk mentah ke World Mission kalala bandai ajing Ïarap ceki pratli jaka, bat kumba sispa prabukan dait lagi Longïing. Yakni ke program le isnai ke World Mission, kandang yai biteng hakini kisngi ki bandang wan. Imla kami penpau ya songo, ya kemensim kebayar bar kebakrau, yang baka World Mission. Keba lakloi balwan no senyang, hagane ka balang, hagane ka Shnong jungi, hagane Lempluh, kum kalat jong ka Ïarap, hapleng jong kini ki tingke ki bajari kisngi, kamplam hagane ka lockdown ka kta, ya Shnong ki tau. Bat ya kari sehi barok kawai. Dan agaliang jogi kum kabalang da kemensim jong kajing songu, da kemensim jong kajing songu kemen. Akalam bati pailang jong kabalang Shnong hi barok kawai, da kemensim jong kajing songu i. Imla kamla penpau ya kajing songu i. Hagaba kum kene kapor ba Shnong ki tau ki balang ki breu ki batuk ki basem ki jingkelu ki jingjal. Mat hak je joki nak menta kani gaji khang Shnong kebai ong ka lockdown ko balakta om tai ngiang le ri India bar ke phahi barok kebai di berbau di songu ki sokmen bar di doairu bau blai uri snai banang kesan bo di mission ke joki bar khang yo e kan musim ke baklo ham tam ban pek nak menta di badon haple jong ke jingsam di mission di ja ke jingsam lan di jengkeru di baban ham tam di bajia hagbakum ini kisi nakalian jong ikum ka barang nega siong barang hangne hagapor ko bompoi perkhat yo igene kubor bangila penpau ko yung sokmen da bangya penbet rangba da komiti barang bada kene ka jindon jong ikum di prabangai ini ki way pas badon lang hangne hagane ko por kalang bani kalong sa ka jing ku yang ini ham tam hagi Longïing di badeban mas di titik hagajing joki kamtam hati kerdo kebajia hagabakum kini. Ini kami mission kan ayat seorang hak benek ki kam berbahag kam le isnei kam Ïarap nam tajam itu baru ki badok ki bekerdu kam dan yau silia khamat nangidon hakno ka jingai nangidon hakno ka nyam ki kum taru ngasmo bai kenturu da terwaru la ajimaru ba la kumno ru napdeng jongi lese hakoi ka por ni se I ba kan ka Shnong no biru njedon kim ki khot punya soalang nak taban trei kamu akan dikasih mission yang ke World Mission kebangi kebakalong mentang itu sibun kikam ibu pentelun bagi pihak seberang nak bentak kuno ban ai ke sakri ke bahatam nak bentak enang salang akan kari doi ke jongi bat sabaru kumju idon sibun kikam mission di bangi di pendap tendang idua ni kepat ni por nak kalian nyoki kum ki prasirang berakhau di prabangai yang balang tapi kenal lem dengan World Mission nak dijuai Poblei, ulisnei, ya kapan yalam lenti, ya kapan kerku, maka ni mission kan yang seperang, kapan ne, ki baru dibilang ni nam tak pura mujubu, namar ka mutol ni kathong kapan ni don dibilang ban sakri, ya ki para brio, kabedei, kabenta, putra Yesus ulai kai, ya lagi jom sendang jom batingi kumju, tingi akan por ni don, ya kapan wan akan Shnong joki, dah kaji pun hilang, ringkat berki nongilam jom kabalang, ringkat bersaudara jom Shnong. Ibadon belang ni ne por ya ka bangin ban ai kini jing ai barit jadi belum tang kendiat kini ai haung kan por ba klemat ka bangi kum ka rikasi ba jantia kari India ba ka patai berkoi imat kini jing ling ba kan jing pang ka belawan hakane ka patai ba kari India berkoi ba tam ba ka jala ka jungi nilayo nilai kendu kini jing ja adu ba ka pelong ru ba nilai bendu no yo we nagi doktor kiba start kan doktor paunam jong kan ka jala ka jungi bat kunta kane ka jingja kane ka ri ka jungi ka penlong ka dau ba dau san
kabala ban penuit haliang jong katre kata kamai gaji yum liok su kanong lai lut nama ka sarkar klap tha ingi ba ni dei ban syong no hal ke jogi ngisem nim dei su ban yami nya pau nim dei su ban ya yang ni dei ban syong hal ke jogi ngisem ke jogi tukum ta kan ni kala pulong ingi ba ngim dan su kanono kalat kabala ban ong bagim yo ya kalat ban kamai ban kaji ban tre ban yakta ban dia ban thiet ikimar gi mata ke jogi de hakabede ba kan ni bentang don bobon kilong yo sem bobon di Shnong di thau ni skimta ni kan do ikijing ia kedua ke jing ko mot lembaga jing bam dan kam dan jam su ke jing ni yo kamai su kum ta kan ne ga penlong yang ru kum ka world mission ya ga bangin ha ban pe mi ban tip segino ki jaka segino Shnong bedon ki long yang sem ki ba dok ki ba kerdu ki ba lese ki ba mio e kala ti ka ban ya ka ba me ka di kum ta ni lai hadin no yo jitip ka ne kan ka Shnong jo ki ni lewan ya ka ban wan ra inu khao na kum ta ban ai sapi ki lai ko li yen Ibadan lesen nak dia pembek joki di rangba noyelam bagi dia ayo lu kau bolong mar arsan kilo pakmio benda simentalang ba kilo benda bam di lu kau bolong tang kan dia ju ayo jongi ndai ni nak liang jongi la dong ni duai bo play pelong yang ni ayo jongi kum ki jingkat ku banang roi kat hai ha ji imu joki malang ka singi walai dong tang kan dia ru kau hapuk jong kan ka balang jongi ha kan step kumta Kalau aku boleh gerbang, bah, kadang bor ke jung boleh, maksudnya, banwara kat ni kau, hapuk kapalang. Nomor bah gini kesini, kendiat, kalau sudah, kabah kibru, kinong tray, kinong ketak, kinong belah, kinong kimil siu, iyo gihat lakang tu. Dia kalak tak, ikiman bawa, ikiman kitnong, mat kalak tak, barok. Henry akan ekor, masuk ke bor ke jumlah. Kawan rak kum kene, bakal rak itu kau, kabalang hega, version, mat puji, balang rak itu kau, hapuk jung kene kabalang. Jika kum usodar jung hega kum udkot kemati balang. Apok jong kena kebalang. Bat ngade atat kum usodar jong kena Shnong. Melun apok jong kena Shnong Lempluh. Area. Je ngal sio bakal musim gitu ngah. Ngal sio mengadap ke jingkeman. Bakalan aikan. Kam semde ke bor ke jong bru, kena ke bor ke jong play. Ko play ba. Kunji buat kena kasem. Kalau naik keleng sodong ngasuk kiri kam. Henry, akaneka balang ke jungi, akaneka step ke muda, kat nong esukman, ba, kaji ngora kaji uki, ubre undon lem undon kat, piwan nang teh, piwan nak masuk, piwan nak jusuk, hapok jong kaneka balang jungi, akan step, bat mentaro pinmi nang ne, ngirung induai kan eka, version wikau, bat, ya pi ba, kongji. Yang ada aku boleh gerbang, mungkin dua bawa boleh Ïarap, kesini di Pol Barat. Tahu aku boleh sibun ya ke world mission, kepala penpau ya ke jing ya lah ke jong para beri. Kene ke jing tray ke mission ke jong try jing Jesus Christ. Kabak kacing hikai ke jong pelong ban ya lah ke jong para beri. Ïarap lem iwe pa. Kibapun kisamlah jongi, kilej belah asal ban tray belas ni ban syong sekri aki jing beriu mentah kila don syong kisiam jing tekan long ke jing kerku ke bakrau bat ke jing mentoi ke bakrau yang ni ku blai si hajarmu ya ke jing hasbun ke jong pi blai kerku da ke jing alam ke jong blai pin lang ye pray Keba ngaju perkat ya kajing sebon yung kibriu. Tehre ngai ba kene ka mesim jong kajing le jong ka world mission kalong kanuk sa ko patap. Ba bergangai ba kiwiru
kin pasang ban bot ia kena nuksa kaba batam wa kawal mission klale makane kalong kan nuksa kaban pim man perkhat om tang yelde le nam ta kiwe pat don kam ya ka tinga bat ngai ba kane ka jile jeng kawal mission kumang ala ngan palmyak sin ba kalong kan nuksa kaba batam ho ki don kiwe ki sang balang ki babun kham tam ha ki poi bam ta ki ba mi ban Ïarap ban le sobha ban ai sobha sa kiwe pat na kam ta kini ki jing e ngai ka ka bang so kum we kum no sara ku tun basan ka ba perkmen nga kalong ba ki don ki seng khamtam na commission ka ba mi khmat pas dang ya ka ba kum kane kambar kan long ro ka di kai ya ka we pat ki ba yo ki ba kot na ki ba don ka la tanti ban le lem nam ta ki pat kum ba ka won mission ka le la kan ya ka ne ka luksa ka ba bhatam khamtam ha ge ne ba ki betok ki ba sok ba than ki ba semi e kiba semi ki kudu ba semi ki da yang i ba kene kalong sa ba ta hadin ba phaya la nyo tli Shnong le segal ngo ba phra kan ngam ta hanel tu jungi bat nang ne pindang tang su su mat ti ka song an ong kum no re ya ka jing sebun sim jong kan ka wall mission bat nangej ba ngamlang man ong dakumai pat namal ba ngaperkhat nang nu ka wall mission bang tang ka kanhon ka barit kispa kan yo ka sponsor ki ba biang hadu ka ban pen biang ba ai khaw wa ki jong ka bari ru nei kan kam ka jinglut u khaw nya ban thit ka pisa kam ri bang siu ai te ju perkhat nang nu ka wall mission ka yo ya kan ka sponsor ban halu kan ne o ji to thu na ki pra khot ni pra member jong ka wall mission ki la le ka ba phatam han lei la ki dong ki ai ki bari ma ka ro ni kitbox ni the why bo play una penyo ya ke mesin ke bagi sur ke bakelut khamtam ya kita khot jong ka bakinang teng nang le chmat kat ba kan ke ji e kinang kia khamtam makan ka lockdown ke ba kum kan ke pual ke ba man ngai ba bun ki bri ba mat ki keduk ye ji e dan rei komal ong ba kit bok riam mit wai ba play una penyo ya ke mesin ke bagi sur ke bakelut kita khot jong ka mission bakinang la ban ba khamha na kalian jungi kum kinong sarai ho te lawang kinong sarai khamang ba hari ka bangadon ban ong kalong ba nungkong minum de ban klet na kaya jeng ban bu jeng doi na ta ka commission bau blai unang kelku unang kerdo ya kena commission na kaya jeng ite ngimla ban ong sispa na ka sispa na commission ka baklot na commission ka bakya ba i kini mati jong ka jeng re ni tap tengah jeng men pergi kerku kerdo ba pinyo i kimet ke bakoj bakya ka musim kumol ong ka ba jensur ka musim ka bakelut ban le na ka banta ki wai pa ki kuma ye ki e tena kalian jongi kum ka balang tang ne Lempluh mi de ngon sarai na kalian jonga kum tam kum ngon sarai ai ka jingkit bok ku kerdo ba nang le chman ba pinang ya roi ya san ba pinang yo e ka musim ka bakelut ban chikri ki wai pa din bangila de sam ni jing ai isnei ki jing ai subha ki balong gadak jo jing i te ngi snok men ban pentip sha pi iwe ba pe ya ni ka program ba hado kane ka khlimat ka bamenta ka arpu khundai trik jom lai April arajar arpu sni balang hang ni Lempluh ngi kum ka wall mission nilala ban pendem hado pratli ki Shnong lani ki jaka bandai ban ai ya ki jing ai snolem ki bakum kini ngila sedang ya ni ka program jongi na ka wege jaka ha mauyong rem ha ka ba ngi ngilala ban ai arpusan yeng ha no wet arpusan yeng ha ding song khandai yeng ha pernai arpusan yeng ha mudam nartiang shipho yeng ha dorbin tila life hu yeng ha nong klau nong stoin life hu yeng but hang ne Lempluh life hu Tylli ki Longïing but ngidang sa southly ki jaka ki bangi ngindang de ya ka ban lei bala sha ka life hu trek jom lai April ka si palei ngidon ya ka jing ya ka program ka bakum kan ni hang thi hanong rim jermi ha jan nong po ha ka bakum ba arpho lani arpusan yeng e kinyo ya ka jing ram but hani tayo ka banwan ngindang lei sha khanduli but sa shikiwe kiwe bat ki jaka but hado bangida pendap ya kini ki jaka ki bangi nglabu ka ki Longïing ki balayo jingker khula ni jing Ïarap
na ka World Mission kin long kumba arspa nyo pusau yin te hadu bangdei kendo ha ka weipat ka program te khublei shibun na ka benta jo phi iwei piwei bat tu blei un kerkhu yangi bat un pelai yangi na kani ka jingpang ka basirkhei ka badon ha keleng jo ka perthai